Kani kapung ha po rangsikan manai. Kani kapung kadon ha po rangsikan manai ha ka ba la shai ka sngi kan dei ka jingkop khwai do kha. Te pinu yang ni ki parlok ron la dep man bu jaka te pinu mi jaka shu la da don ki parlok ron ki mut ban wan la shai ka sngi don jaka shu la dap tamam. Yang ni an panil ya kai ya ka price khat riu lak tangka ban kong mo. Kini kadon ha po rangsikan manai kan mau pa. Pinya perlo kani gede gapung ka pesan po rangsikan manai ma. Gede gapung ka ban sapen le kai la shai ka sngi. Te tang mene sipo kat bu bije la dap tamam kani ka pung bro santali namaran pen le kai la shai ha ka price kan riulak. Te kermen ki parlok rawan ki balawan ban simta ni ki bapai ya kani ka video kin don bok yala ujong u rungwiang nang ma pinyo ra ya ka price la shai ka sngi pe nang ni sa tai mo pe wat ha kornaru mai la chu te kani ka diga pung ka basan ka ba sha yo price ta ka dau ki pai ba wat ha kornaru ki bu jaka ya kermen kini ki parlok ruan ki bu jaka ni ha po kornaru kin yo ya ka thong mo leng ni pe sa ki te gi we seneng pe kani ka di ka lama jong ka pung ka basan mo ka di ka lama rong sao te kermen la shai kani ka lama kan ka we ba kini yang ni la dap tamam pe kini ki stiker ki ba ki parlok ruan ki lata hang ni kini yang ni la dap tamam mo te to sajisin kan ong ya ki parlok ruan sumba ban share like but subscribe nam ta ka channel ki jonga na kum ta ki khubor ha be dei ban ki jing ko khwai na ka por sha ka por te nga kit bok kit ruyang khamtam ya ki parlok rawan ki ba julai ishim ta ha ki jing ko khwai ki ba pher ba phin pen e yala ka jong ka bok no sip ba wala da phimyo sisin arsin hanrei ha goi ka sngi karmen pinyo be ya ka e ka jing thumu bat ya ka e ka jing kwa ka jong phi kani ka di ka pung ka basau mo kani ka di ka pung ka basau ka ba he ba pet ni gini ki stiker ki ba ki parlok ruan ki lata pet ada bet tamam ti hangin ya sa te sa jrong nya pe sa ka pung ka balai ji ayu am da don kam ban da le ajan mo na ma la le hi ada bet sebab bak te kani ka di ka pung ka balai korna rum don i ni yang nem don i mo korna wala kataru ki don bai ki parlok ron kane ka digapung ka balai bai hakapung ka balai don bosyong ha korna nei hakapung basan pada wat ha korna ru don jaka i kane ka digapung ka ba ar hang neru dang don hi ke jaka ki parlok rawan yo le se phi kwa banwan kadang don ke jaka mo wala da de ha korna ru yo le se ka de ka bok no sip yu phi mano bantip te pe kane ka de ka pung ka ba ar kan mau ba kane kini ki pung ki don ha porang sian manai nak ta ka jingi kop khwai la shai ka sngi kata ka artarik Oktober ajar apsan tingin niya pa sa kapung ka banung kong kulong kum no kani kapung ka banung kong ti kum to kuma la de ban pani ishipi kum no kar kom the do kha ti ha gini ki baro santali ki pung la the kum to hi wan num bo kho hang no le ga de ga no sip jung phi hi ma
Tiang neru hakornar padon nong bu. Ikut kuai. Baik kepung ke penungkong ru lah. Dep la dap bet tamam nei tang hai gi corner khendiat soi nang don mo te sngobha sai sin soban penkut agar pa dia ki parlok rawan bat kumjuru iki paj ba bala shai ga sngi kan don rangkat kala kidro ka ba hit na preng ki ba hitam hak ba pinyo ya ka tharok brand new bala da pintre ya ka tharok brand new pinyo ya lene pinsium da ka kais price ka ba hadu khat sanlak ka bat kiwi ki price ru kindon kumbang ngala de ban pentip bat ngala de ban pelaj ya ka khubor ka jadi bat kene ke jingkop khai do ka begermen kinong job kin la ban penon kam hok ya kapisa bat kan long ru ka jingker khu ya phi kinong job ki bayo lomba kini ki jingkop khai bat kumju ru ha kini ki lagi draw mo tangkata hi te sachisin nganong yapi sobha wanam klet ban share like ban subscribe na ko benta opinio eki updates na kapor syakapor kublai shibun te kumto kumba ladia ban peni shupi ba kidang don ha corner te kidang don ki jaka yole se pidang kwa banwan join hakani ka fishing competition subha handai ha jaka pedang tem dap longshu ladap sebak bak di kumbang la ong yepi wa wat hakornaru yole se kedi ka bok no sip te ladap pikwa banwan banisi menta subha kreno yala ki rungwyang ki jungpi kenang ba ka bok no sip jungpi kan yora la shai ke singi pai haman lagi pung ki don baik kani kedi ka pung ka baar ki don baik ki jaka corner ki badang lain mo